Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khangtala ka KSU ya ka Office of Vice Chancellor ka Nehu ka Khasi Student Union KSU Nehu Unit manha ka arflatari kubanai jemang arhajar arfolai kala Khangtala ya ka Office Rekam of Vice Chancellor of Professor Prabha Shankar Shukla jong ka School ba Nehu halor ka jingkuman ya ki jingdawa jongki ya ka ne kalale namar ka jingkuman lane ka jing sengabjar ka jong Vice Chancellor ban penbiang ya ki jingdon kam ki samla pule ka School ba Nehu hakiba bun kiliang nadu ka bos ka jing bomla ban penbiang ya ki jingdon kam hapo hostel bat kumta terter ki baka seng kala bu jingdawa haman kipor baka ya kendu bat Vice Chancellor kaseng man haka ar flight tarik bena jemang ar hajar ar fulai kala lej ben ya kendu ya Vice Chancellor ban yakran halor ka jing slam ban pen urlong ya ki te ki jingdawa henre nakadaw ka jing bom tre Vice Chancellor ban ya kendu kala penlong ya kaseng ban khang sisendon ya ka Office Rekam jong u haka ju kapor kaseng kala penpau bakan nom tri shu ban ya kendu ya Vice Chancellor tat enda Vice Chancellor ula pen urlong ya ki jingdawa baka seng kala bu hakmat jong u naga por cekapor